Shua ya kabangan ya ka jingkren. Don kam ya ki pat ba jong kam mau thar raisan bakin keren tang si kentin. Kapor kalanang jan ban le thep no ya ki bot ke jongi. Nakwa ya ka sur jong kam mau thar raisan ban bu ya gane ke jingkeli. Kam mau thar raisan hangno. Kam mau thar raisan hangno. Mau thar raisan hangno. Bapowel ngatrai galabiang dia kenuai no. Bala wanra daki arteli ki chip minister ki armut ki chip minister jong ka jelaga jongi. Jadi bapowel ila tetne ni ke kaan. Kaan ka baningkong ka bakta ya ka khendo. Bala wanra ada weng chip minister hakari ke jongi. Kadi kaan suwa. Teri asno ka kaan suwa. Kaswa. Kane kaswa. Kadai bala wanra da doktor mukul sama. Kaswa rapi bu haka kentin ke bajrong kaswa kada ke kentin lengkot swa haka kentin ke bajrong kamut ka single window agency snap ini tu ti kamlo ke ide ka six schedule kada ban penek pensa ya ka tinglong kan rat kami ya ka khandau ka siam bangi ki brio ki trai meluk ide ban long kan rat akan ka khandau ka siam berkane ka kendal jungi kamdai ban sentut no sekiwai pan hagasnan kar kendai pa sanpuar hagapuar para thau ya ka district council ka an ka paningkong tam ka district council ka wanra hagato ka por kalong bagata kalong ban thau ya ka an ka bagi ong ka land transfer act la thau ya ka an da ka district council ba ki riulom ki ma bandi sa ka jaka ya ka jaka ju ki sa ki riu thor ma bandi ya ka tribal land sa ki non tribal handai hadin bala thau ya ka an jayu parari don balai sa supreme court larai rem ya ka baka district council ong ubriu tho hangno hada six schedule ba pila ban thau an ya ka transfer kadon ka kentin ka bakran sapang ka occupation of land kadon ka kentin ka badai sapang ka allotment of land kadon ka kentin ka badai sapang ka use of land kajing pendan kam ya ka khendau kajing abha ya ka khendau kajing long tra ya ka khendau kata de kadon naga paragraf ka balai hanrai hangno phila ban thawan ya ka transfer namar kata kadau kan ni kalong syamar kamap ka Supreme Court aga to kapor ka peniap no ya ka to ka anjong ka district council te ka district council hadu mantamane kamla ban thawan ba ka jaka jongi kamdai ban nek sejiwai pat nane ki non tribal kata ka land transfer ka bor ban snaan halo ka transfer of land kamdon na ka district council te namar ba kamdon hagas ngan khat kendai spa nyu buai melayo e ka jalala jong kawan no ka to ka state land transfer act kawan no ka to ka an daga to ka an layada baka khendau jong ki trai buluk kamla syuk benek segi non tribal kadon gato to snap arwan biang sa kaswa ka single window agency kali ayu kalang transfer ak ka ong pa mla bandi ya ka khendau jongi ki riulom sya ki bamdai ki riulom kamot seki company seki seng ber kiwai kita ru ki haplang kata katu non tribal han ni mde teng ubriu mo non tribal kamot yaki company yaki seng berkiwai kita ro gidai non tribal kan kum kan langwit jo ka ak teuneu doktor mukul song ma ule akum no wong kane ka kam te duonong mangi duonong wanra da ka single window agency wong ba la ka land transfer ak ka khang bandi ka khendo ko siap ban ai seki company ban ai seki karkhana ban ai seki hespa ngin thau da ka single window agency bagata kalong balalaka sarkar ka approve lalaka sarkar ka manjur la pan ai haka kerteng jong ka development de namar kata kadau sayang ki karkhana jong ki barjala hakaleng sadong ka border jong ka rikasi jongi kumju sa jang hills la penrung ya ka lembaga single window agency ya tengko em ba ka six schedule hamne ya tengko em ba ka six schedule kasih schedule kamdon ya ka bor ban ai kata ka transfer la thau do ka sarkar jala te henrai ka katinya kren ya election jugi kalong panya dang sia dai ka kendo ka siap te hangno ka provision jog ka ban jara tinyu i ba ka kendo ka siap kalanang sentut kalanang telun no sawai ka an ka baar kana ban lengkot ka an ka baar pa lawan ra
dawai bar ucik menestar bar uta uday kontrak sama kane ka an pan ka kerteng jo kane ka an ka kerteng ka ima bapuel play yang ka ima ka kerteng jo kane ka an kane ka ima umukol sangma uwan ra ya ka swa ukon ra sangma uwan ra ya ka ima ka investment Meghalaya agency na pibu ka kentel lengkot kadai ima kane kam dai syutang ka ima kala dai ka jingma ka bakrau ye ka jat ben riu jongi lingma jong ka investment Meghalaya agency laban ai ya ka khandau laban ai lisi ka khandau saki karkhana saki hespa laban dia ka ki armor ki chief minister ki bawan ra ye kene ki an kimdai ki chief minister ki bami na kane kabri jongi wenyo trek ngamdan kono kono ka jing persya jat ben riu dan re ka sujaran khat bagi dai gini ki bawan na ka jo kerenum ki bawan ra ye kene ka jo ka an bakane ka an ka kham trai bha hagari khasi jongi namar kata rau ko ki parari ka khandau ka siam ka kamram jong ka sichidiul kolong banyada ye ka khandau ka siam ngangan ong ipitang kani lara ka bor ban thau an ya ka transfer aulan kam don hapo ka district council balala ila duno ya ka confidence ya ka jinsanya ka sarkar jala kan sapai ka bor bangin hapan doma ban aino ha ka district council kata ka de ka subject ka bangin kren la kata ka la ban long ban kumnu ha ka no kurkom ka la ban long ka de ka jing pen snow sa piu pat ba ha ka be dei ber ka khandau ka siap bar pi kren kham jeliu ya ka khandau ka siap kalong ka subject ka ba habang yong banyada ya ka khandau ka siam kawan ka de banwan ha ka meet nya kren ka council nginyada ya ka khandau ka siap jongno POE menta kumba nyopo persen ginong song snong ha ka jala Meghalaya kham tam hang ne pori khasi janjia jongi kibriu kilong lanas kim don khandau nginyada ya ka khandau jongno namar ki babon ba ki balas dang ban klon ya ka khandau ka siap lagalong hanam kendong bat kumju asar selong kidai tang kita ki kror parti bat ki lak parti ki bala phiet ki akar ya ki khandau kalang sodong kari ka jongi lapen kelanong songwai ya ki briu la jong halaga jong kari tenama ka tara parari deban penrong ya ka ha ka agenda jo ka council habang ya kren japang ga jing ya da ya ka khandau ka siap agari ka jongi kini kidai ki mat ki bakhia shibon ki bakta ya ka manta ka bakta ya ka lasai jong kari ka jagan rio jongi ngidon ya ki mat ki jura ki bakrau namar kata rau parari ha ka manifesto trai kam jongi gila penrong bahaga bede ber ka sensyar khadar gila ong bangin penek pensa ya ka riti bat khandau jong ukasi tambah ha kata kerukom bagan umlong gajin banben ye ki beduk ki besuk ni ong ru bangin review bangin pet ya ki neki NOC bala ai se ki karkhana bagan long ha kata kerukom bagada ki nim ong bangi persyak karkhana pada kidai banwan de ban penci kena bakan pen mentoy yo trairi utrai meluk handai ban syong ban suklong ye ki marpok kendau nangi ban su pelong merau yangi ban su ai yangi tangka jabo ya kabakum kata ngimtre nagalian jungi kum ka parti pra la tho ya kata ha ka manifesto la pimdon sa sim nei ba puel kadon ka manifesto da ka soft copy nila ya keren ru ka district council bakanya da ya ka trai ka ta ka khai ka pateng jungi utrai meluk la ya katakan kata ka trading license segini kibai ki jai benriu ki ya khai ka de ka jongi te gitu kita kamban renew ya ka license ka jongi la di pana ka bor la kita ka license ka begini ban review suwa bangin renew ngin dapat ha kat kum ki an kadang bakan long ke cingeda ya geri bekerja ka trading license ki pendon kam ya ki briu jongi kiri dengan haka jan kersya jong nure jong no kiri dengan haka seriu jong unure uno takadau kasawan ka benami haka ri ke jongi tigi bokum kenero ndra poi ka council ni hapan ya pek tegine gide gi mat gi bakhia shibon ya gari bade ka jat penreu bat kum jo ru ya ka jala ka jongi hi barakoi ka council kam dai ka kam ka ba sting kalong ka kam ka bakhia nama kata kadang gidan kan ki breu ki badon ya ka commitment ya ka jing ai tulot ya ka jing sotu bar ka jing sempang ban let ban sandur ya ka ri ba ka jat penreu hang tei hapo district council